penpau ubo kayo saka ya ka jingdan kam jong ka jinget jeng bat ka bible ngi pedang sngau ba bat ai ko bele pi baro kitu ki bojus ngau tenat ban sngap bat ban pej ya ki videos hakane ka channel bat lada pesngau tenat ya ki video ki ba penmi hakane ka channel sngau ba ban ai jeng kershan da ka banyon yo tu subscribe button kamnya re ban syam ya kum kane ka jinglong ka badan ha uno uru paukmat bat ubru badanam ha ka partai bat kam tamle haki nong yele kai football ha oj amla banlen ki don hi ki riu paukmat lane ki brew ka badanam ha ka partai ki badan ya kum kane ka jinglong ka badan une urang yele kai bapawnam jong kari England bat jong ka klub Arsenal handre kamnya re ban syam ya kum kine ki brew ki bapawnam ha ka partai la banong baki penpau sya ka partai ya ka jing kraw bat ka jing don bor ka jong umblai ubala thau bat penlong ya ubrew shasla jong kane ka partai kane ken ka jinglong ka bade bandon haman la uwe pa uwe ubrew la ulong uba kraw ne ubaren ubaduk ne ubaruspa namar ngi tips kam bala da krem ublai ubrew umlong ai hasla jong kane ka partai ka jing kraw ka bor bat ka boram ka ba ubrew uyo ha kane ka partai dai lang ba ka jing don kat bat ka jing yalam jong ublai haman la uwe pa uwe ubrew uwe ne kirang yela kai football uba pawnam jong kari England bat kum joro juga klub Arsenal ula penpau ya ka jing dan kam ka jingnya jeng bat ka Bible bat ula penpau ro ya ka jing kraw bat ka boram ka jeng ublei ka ba ula ai hau kat hado ba ukada kanjo syakanam bat ka boram haka kam ya la kai football ka kertang jeng une urang ya la kai football udai ubo kayo saka ubadai nakari England lakha ya ubo kayo saka haka santrik jeng banai September usnam arajar ive menta udon arpo sausnam karta ha eling London ha United Kingdom kabadai kari England ula join shaka football national team jong kari England dai hausnam arajar arpeu menta uyela kai ha klub Arsenal ka klub ka bayela kai ha ke English Premier League bat menta ka klub Arsenal ka klub ka ba uyela kai ka don ha kledo jong ka me yaken pon ha ke English Premier League kat hado menta bokayo saka ula Korea ka trophy bat ka klub Arsenal ya ke FA Cup dai hausnam arajar arpeu ya ke FA Community Shield hausnam arajar arpeu bat usnam arajar arpeu lai nakabanta kari England ubokoyo saka ula syaram bat kari jong ke England hado Arsenal ka final jong ka UEFA European Championship kata hausnam arajar arpeu bat usnam arajar arpeu sau tementa kendiat ngi phaipat shika jinglong jong une urang yela kai hakaba ula penpau shika partai baka jingdon kam jong ka jinge jong bat ka Bible ubokoyo saka udai ukristan ubas ngaurin uba jukran syapang ka jingdon kam jong ka jinge jong bat ka Bible ulaya tho ba upule ya ka Bible man la ka sngi bonsen shwa banthia kane ka yarabi u ban ne hakan nongrem ban ban penle jingmot haga be dai bat ka ka bakam kraw ban yala de ula panksan ba ka jinge jong ka aya u ya ka jingsuk ka jingshai bat ka jing shania ha ka jing bat kum joro hapo madan ula ka dawro ya ka jing kenmau ya ki kubor na ka Bible bat ban bentre ka meki ha ka jing ka jong u syam ba ka jing pule ya ki jing tho ba ko ha ka Bible kaya rap ya u ban ne ha ka nongrem ban ban perkhat jelu ha ka jing shiman bat ha ka jing ya la ka football bat usngau skam ba ka jing jong u khamtam ka jing ron kat ublei ka ya u ya ka jing shania ka jing suk khamtam ha ki jing ushania ha ka jing thmu ka jong ublei klam da khan ya ki jing mi nang ki jing yela kai la job neram hanrei ungai baka jing thmu jong ublei kalong ka bajanai upen ksan ro ya ka jing don kam ba omtang ban pule ya ka Bible hanrei ban kenmau ro ya ka jing hikai ki badon haka bat ban pentre kam ya ki haka jing im ka ba man la kasnge usaka ungai baka Bible ka dai ka jing ai sngo ba ka jong ublei bat kalong ka ba kerpang tam haka jing im ka jong u bat ula ong ro hanga hite kalong ka badon kamba ya ka perasan ka jong ublei haka jing im jonga haki por baro kane ka jing play syapang ka jinge jong ubo koyo saka kala panlong ya ki bubon kentup ya ki samla banlong ki baslur halaka jong ka jinge pat banlong ki nong kit ten sem nakabanta uji sukres kane ken ka jinglong ubo koyo saka ula panpau syaka partai ba ulang ukristan ubasisha ubadan ya ka jinge aka Bible pat kum joro ha ublei ubala thawi u pat panlong u syasla jong kane ka partai yaki wei pat ki jing tep syapang jong ka jing ele kai football ngin sai syampat bat pi haka wei ke video kublei shibon